pynïap u lok ïa la lok la jong, namar ba kwah ban ïathoh shongkurim bad ka para jong ka lok. Te to mynta ngin ïa sngap ïa kane ka video, naei ka daw bad kumno u pynïap ïa la ka jong ka lok. Sngap bad peit ïa ka video haduh ban da kut. Uwei u briew napoh Bijnor jong ka jylla Uttar Pradesh u la shah kem halor ka jingkynnoh ba u la pynïap ïa la jong ka tnga da ka jingïarap jong u paralok jong u, namar ba u kwah ban ïapoi kha bad ka para jong ka lok, ong ki pulit jong katei ka thaiñ. Bad ïa une u briew la tip kyrteng kum Ankit Kumar, uba la ïasuk buit lang bad u paralok jong u, kata u Sachin Kumar, ban pynlong ïa ka tnga jong u ba kan shah tynrah ha ka kali, namar ba kitei ki arngut kim don khun satia, ong u Bharat Sonkar, uba dei u heh pulit ha ki nongthoh khubor. Katei ka lok jong Ankit kaba la tip kyrteng kum ka Kiran, kaba la 30 snem ka rta, ka la shong bad u Ankit la kumba 5 snem, hynrei kim ïoh khun. Kumta u Ankit um kwah shuh ban ïashong bad ka, u kwah noh ban ïashong lane ban ïathoh noh bad ka para jong ka. Kumta u la leh ïa kane ka kam da ka jingïarap u Sachin Kumar. U Ankit bad u Sachin ki la plan lypa bad ki la pan plan bha kumno ban pynïap ïa ka Kiran. Ha kaba u Ankit bad ka Kiran ki la leit jingleit da ka bike, bad u Ankit u la ïehnoh hapoh rud surok ïa ka Kiran da kaba ong ba un leit theh umphniang napoh petrol pump. Ha kata ka por katba ka Kiran ka dang ïeng hapoh surok, la wan kawei ka kali kaba la ñiah da u Sachin u paralok jong u Ankit, ka la tynrah beit beit ïa ka Kiran bad nangta ka la phet krad noh. Hadien kata la pynkit ïa ka Kiran shapoh hospital bad ka la khlad noh hapoh hospital. Ha kaba u Ankit u la complain hapoh police station da kaba kynnoh ba kawei ka kali kaba ym lah ban ithuh ka la tynrah ïa ka lok ka jong u bad ka la mynsaw jur. Hynrei kane baroh ka dei jingplan jong u Ankit bad u Sachin Kumar. Bad hadien ba la hukum ban tohkit ïa katei ka case ba la register da u Ankit, la ong ba hadien ba la pynshong nongrim bha ïa ka jingujor ka jong u, la register mukotduma bad la hukum ban tohkit. Bad hadien ba la bishar bniah ïa ki dur bad ki video ba la shim na ka CCTV ha ki jaka ba la jia katei ka jingjia accident ïa ka Kiran, ki pulit ki ïathuh ba u trai jong katei ka kali u dei hi u Sachin, uba dei u paralok jong u Ankit. Bad hadien kata la kem ïa u Sachin ryngkat ïa u Ankit. Bad hadien ka jingtohkit, u Ankit u la phla ïa katei ka kamrunar. U la ong ba u la shongkurim la 5 snem hynrei um don khun satia. Kumta u la kwah ban shongkurim noh ïa ka para jong ka ha ka jingtyrwa ka jong u ïa ka para jong ka lok jong u. Hynrei na ka liang ka para jong ka lok jong u kam treh, namar ba ka ong ba kumno un ïathoh bad ka namar u dang ïashong bad ka hynmen jong ka. Kumta u la thmu syndon ban pynïap noh ïa la jong ka lok da kaba kyrpad ïa u Sachin ban ïarap lam ïa kane ka kam ban pynïap ïa la jong ka lok. Bad na ka liang u Circle Officer jong ka thaiñ Nagina, u Bharat Sonkar, u la ong ba shuwa ban tohkit ïa u Ankit bad u Sachin, na ka liang ki bahaïing hasem jong katei ka Kiran ruh ki la don lypa ka jingsuspect lane ka jingsuba ïa u Ankit bad u Sachin ïa kane ka kam runar kaba ki la leh ban pynïap ïa ka Kiran.